Shano ka kmie Meli? Ka kmie nga na kmie phi te. Tip hi kein wa la kat ka kmie nga. Kor. Kum kata phan nang ban ai jubab. Ka kmie jong me kein me. Ka lok jong nga. Oh, kumta. Oh. Are, hey, cool down, cool down, bro, kumno phi long? Cool down, hey, yo, pops. Hi, how are you? Wei, sham tu ne. Ne, Maloi. Ka ing khong sha langmat kren Khasi pham nang. Oh, map hi mama mo. Ba sngew ei phi. Ai mama, i dang i khlaiñ ha dei phi mynta. Oh, te me, balei me dang i khmat me kumtu me mi i re ki dak kum ma nga ne. Oh, mama shisha nga dang i khmat phi. Mar ka thaba than ka sngi te phi mynta, oh, la sdang ka por shit em, oh, ka thaba pla ka sngi. Nga dang na i khmat. Oh, la thaba ka sngi te. Te biang, te shano me wan kumne? Nga wan shane kein phi mama, kwah ïohi ïa phi to, ïa u sbeh man te man ka sngi ïa kynduh beit Instagram mo, sbeh. Oh, man ka sngi beit. Ha. Instagram. Kaei kata? Instagram. Balei phi kwah kylli sa Instagram? Kumno phi tymmen kwah tip sa Instagram mo. Chish. Oh, long me, me khyndiat troiñ me, me mut ba ngam tip Instagram, katu Instagram, katu me kynduh beit Instagram ong, katu ba don hatu stand nongpoh ong. Nga ba ka kmie mynshuwa te me hangtu me dei kynduh, ïa kynduh ïa ka kmie me. Oh, nga ong ta Instagram ta stand nongpoh ïa, oh. Oh, me ong ïa ta ong te. Ka dei mo, ka dei. Ka dei. Sa ka bit. Tymmen. Ong ka bit ïa nga kynrang. Phi mama, ym dei phi mama. Ka Instagram te ka dei ka apps te long kum ba ïa send message, ba ïa kein kum ka apps ka. Oh. Phi mama. Oh, dei kata. Oh. Oh, tip mo ka don ne me katu ka ju jan stand nongpoh ka kyrteng ka jaka ka Instagram ne ka kumta hi ka ïa syriem. Oh, hangne ka don ka WhatsApp. Oh, hangne WhatsApp. Oh. Oh. Katu kawei ka passbook ne ka don ruh katu ruh. Passbook ruh don. Ai, te mama bestia ne. Te mynnin ka lok nga kon shing me, oh. Oh, shisha kein mama. I lok phi, ani nga la sngew bit hai wan ïarap kam kein dam dei bym don i lok phi te phi mama. Kitu ki kam la sahkut lut ni don bok sha ba don i lok phi. Oh, ka i best palat te mama. Oh, ka biang kumta mo. Ani ïa dei ban long kumta kein. Ka ïing jong phi ruh ka dei ka ïing jong ngi hi. Oi. Nangta kaei kaei tu khun. Ka khun jong phi ruh ka dei khun jong ngi hi. Oh. Ka lok jong phi ruh ka dei ka lok jong ngi hi. Oh. Ka lok jong me, ka lok jong ai se me. Ka long kumta beit hi. Oh, kumta. Te. Kam lah long phi mama kumta te. Ka lok jong nga te ka lok jong nga, ka lok jong phi te ka lok jong phi. Oh, ka lok. Oh, ka lok jong me te ka jong me, me te. Oh, ba ka la. Ka lok jong nga te ka jong nga, jong me, jong me. Ym long ruh me mynta te. Tang ba biang me ka smat kumta te nga. Ha ïing kam ju trei eh ka smat tang shing ki briew nga sngewtynnat shisha ni. Oh, kumta sa. Oh. Te long me wa shibit ai prize ïa ka kmie. Ba ka trei tang shing ki briew. Mo. Oh. Shaei ko i don mynta pa. Mynta tip me nga rang ka rang don shing me re. Ha. Ha ïing kam don re te pa. Shing don re. Kali kynduh sdang wei, te kynai. Te kam ni leng. Te me sia me dang ïa kynmaw. Mynta ka dei sngi ïu. Sipalei. Ni. Ym dei me sipalei sngewthuh ding. Sipalei me. Sngewthuh ding me. Sipalei. Peit ka baje nga sngewthuh ding. Ni ka dei sipalei. Sam ne bro rngut. Mynta sngi ka dei ka sngi kha jong nga. Oh, sngi kha phi mynta. Te. Ka dei ka birthday. Ah, ni sngi kha jong phi mama. Oh. Oh, dei ka birthday. Ngan mut dei good day. Ka ba. Ah, ni. Birthday me, birthday. Oh, ni. Ah, ni. Kynmaw re sha. Mynta sngi na me shiar ngut kynmaw. Nga kwah na me. Sngap ne. Nga kwah na me shi kiss. Na te shi kiss. Shi kiss. Sngap. Shi kiss. Tu. Shi kiss mama phi lah dang lah karta phi. Kata ar kiss kein bad nga sube. Nga di. Shyrkhei leh i pa me. Tu. Oi, pa ngi kumne beit. Ngan tit i me sha duh i kai shuwa pyrkhat sniew beit. Te balei phi ong nga kiss pat. Kumto me. Ah, haba birthday te ngi sha. Oi, ong me sha ani, ani ka khrapei. Ka palat shisha. Oh, oh, me. Ni, ni, ka palat shisha me sha. Me dih phi ne. Ym dih re, shu dih. Nga ma, shu dih da ka limit kumto pat. Nang dih ro. Dih da ka limit. Ha, pa ngi da ka limit. Ka limit. Ka silver jubilee ruh kam pat ïa poi ka rta, kata ruh ka ïa dih ka limit. Tang ba por, tang lang am sha te me. Nder tang ka limit, kali step, kali sngi, kali janmiet, kali men. Sngani nga dih lut nung sha. Tang ba. Nga la ïehnoh, nga la ïehnoh, me sia, to ïehnoh noh. Ïa sngewbha ne em, me sia. Ïehnoh noh. Namar ka ktah ka koit ka khiah. Lashai da u sniew tu libar men, ai da wei, libar sniang. Libar masin men ai ni me. Adim long phi pa gitu ka. Ha. Ei, nga sngew ba ïa kren khana dih duh mynne. Nga ruh dei wei hi ba dih. Ïa dih na shibet na mia. Oh, ka biang ke no. Ani, nga shu ïahap, nga shu ïahap kata ka kam te. Oh, ka long. Kumno? Shu ïahap? Ha long. Lam, kwah dih biang. Ka nga nai. Hey, hey, khublei shibun ba phi la peit ïa itu ka video jong ngi. Te ïaishah namar ki next video jong ngi. Te please share, like and subscribe. Na bynta ki video kiba thymmai.